Khatduh ïathoh shongkurim u Cristiano Ronaldo bad Georgina Rodriguez. U Cristiano Ronaldo bad Georgina ki la don jingïadei naduh u snem 2016. Bad mynta hadien jan 10 snem jong ka jingïadei, bad hadien shi snem jong ka jingïateh ktien jong ki kaba ki la pynbna ha u August 2025, khatduh mynta ha ka 11 tarik August 2026, kaba mut mynnin ka sngi, u Cristiano Ronaldo bad Georgina ki la thoh shongkurim ha ka civil ceremony ha Caxias, Portugal. Ha kane ka sngi kaba kyrpang, ki san ngut ki khun jong ki ruh ki la ïadon lang ban sakhi ïa kane ka jingïasoh jong ki. Hangne ngin ïa sngap ïa ka jingmut jong ka civil ceremony kaba u Cristiano Ronaldo bad Georgina ki la ïathoh lyngba. Ka civil ceremony ka dei ka rukom ïathoh shongkurim kaba ym shong nongrim ha ka niam, hynrei kaba la pynskhem bad ithuh da ka aiñ. Ha kane ka rukom ka jingïathoh shongkurim la pynlong da u lane ka ophisar sorkar uba la ai bor kum u registrar, u judge ne clerk, hynrei ym da u nongïalam niam. Kane ka jingïathoh shongkurim civil ceremony ka ju long ha ki jaka kum ka registry office, city hall, ne ha kano kano ka jaka paidbah kaba la ai jingbit da ka aiñ.